Ka step ka basuk bakamen ya pi baro. Nyaingu ya ublay urang penla yangi lemba juga ni ka step bandon ya ni ka benta ban snow ya ka jingpuson ka balengkot na ka tin ka jong u ha ni ka step ngai ku blay ya pi baro ki baju pen ya ni ka good news tv bawalam syapi lemba ni ka program one ban mani bat ngai ku blay ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong try bat nong pen im ujongi uji Yesus Kristus. Hagani ka step kajing puson nakaktin ka jong play kabang kwa banbu kalong naka gospel ka jong Matthias nagalanong ka baar punyo kadkot ka banriu pu ar hadu ka banriu pun riu ngan puli ya dekot ka banriu pu sau ka baong kumni namar kata ti tu hukum ban penskem ya ka jingtep hadu lais ni bayok ki senran jong u kin wan tu no yu umen mit bat bakin ong te haki briu ulami no naki bayap kumta ka jing syukur ka bakat du kan long kham sniu ya ka ban nengkong ka benta pedeng jong ka jing ya selok leng ba jong ka step ka bang kwa ban bu ka long ka jing char char shua ban chia ka kamba hadin ka jing chia ka bas ngau si jong ka Good Friday lawan ka sngi ka balatip kum ka Saturday kadai ka sngi ka bapher na ki wei om don jing risa om don jing kmen om don ru ka jing penbena kadai ka sngi jong ka jing char char kisnran ka jong Jisu kisa ha ka jing snau si kisa kema ka jing kermen jong ki ka du no ka jing tep kalakhang bat kalong kumba ka jing yai lenti ka jong ki kan kut no henrei ka jing shisha ka bakrau ka long ka Saturday hadin jong ka Good Friday kam day ka jing kut kadai ka por bau blay udang trekam ha ka jing char char ka Saturday hadin jong ka Good Friday kalong ka sngi ka ba om don jing kren uji su usa ha ka jing tep kisnran gi jong u kila sakma om don dak jong ka jing chop kisnran gi jong u kila du jing kermen ki khuslai ki ngau si ha ka jing im ka jong ngiru ngi ya kendu ya kum kini kapor ngi duai hanrei ngim yo jubab ngi wat hanrei ngim shem ngi ap hanrei om yo i ya kejing kela hakini kipor ngi snow kumbau play usngap jar hanrei ka Saturday hadin juga Good Friday ka hikayangi bagajing snap jar kam day kajing bomdon ublay kadai kajaka bagajing nget kasdang bansan kajing nget kamlong tang habangi yoi henrei habangi nishania wat habangi myo iru kamat kabang walam kum kajing puson kalong kabaningkong kadai kajing tep kam day kajing kut kajing tep kabau Jisu udon ka i kum kajing kut jong kajing im ka jong u kisnran ki jong u ki perkhat babaro kalakut kajing kermen ka jong ki kaladu no henrei kaplan ublay kajing tep kam day kajing kut kadai ka benta jong kajing pen kelapat haka jing im ka jongi don bun ki benta ki bangi mat bat ki bangi ngi yakendu kum kini ki benta ki balong char char ka jing du jing kermen ka jing snow si ka jing snow ran ka jing ya per hi ngasem henrei ublay ula ban pen kela yakini ban long ki jing thau ki bathamai
Kacaka bangi perkat bakadai ke bakut ublei ulak ban penlong yaka kum kajing sedang. Kabentah kabaar lemba juga di kajing puson hagani ke step kalong. Up bat syania hau play. Ka Saturday hadin jong ke Good Friday. Kali ke sni jong ke jing up. Ban up yunu kamlong ke basuk. Kalong ke ba e. Namar ngimtip ka e ke banjia. Ki senran ke jong Jisu ki up klem don ke jing kermen. Henry haga jing temu ublei. Ka jing up kalong ka badon rengkat bat ka jing mut. Ka jing up kamdei ka jing bom la ban le e. Henry ka dei ka jing shania bat ban up ya ka por ka jong ublei. Ngi up Henry ublei utrei. Ngi ngap ublei ukren haga rukom ka jong u. Nginom yo i Henry ublei udang penkre. Kabenta kabalai jong kajing puson ka jongi hakini ka step kalong. Kibriu ki persang ban kanglat. Henry ublei udang pelilat. Hakani ka passage nakani ka gospel ka jong Matius. Kinong yelek persya kilapen skem ya ka jingtep. Kibu sil bat kibu da kinong ap pahra hakata ka jingtep. Haka jingmut ka jongki kalong ban pen skem ya ka jingtep. Ka jingtemu ka jongki kalong ban pen kut ya ka mission ka jong Jisu. Kibriu kilak ban perkat. Bakilak ban kang ya ka lenti. Henry bak kinom la ban kang ya ka bor ka jong ublei. Haka jing im ka jongi. Kidon ki jing e kaba i kumbangim i kumbakim don shu kalat kalenti nakam ta ka jongi bangingin let. Nakam ta ka jongi bangingin yat chakmat. Ngiya kendu ru haka jing im ka jongi bakidon ki jing kanglat kiba i kumbakinom pleshu ya kalenti yat ka jongi. Henry kani kasngi kapen ken mau yangi. Ba omdon kanu kasil kabala ban kang ya ka pelan ka jong blei kabauladon lupa na kamenta ka jongi. Kamat ka basau jong ka jing puson na kani ka step kalong. Ka jing kermen ka im wat ha ka jing jar. Wat la omdon ka jing penbena la ni ka jing risa la ni ka jing kemen. Ha ka Saturday hadin jong ka Good Friday. Henry ka jing kermen kamdei ka baladu no. Ka jing mi pat ka dangwan. Ka jing kermen ka bashisha kamsyong haki ki ka bangi ngi yo i. Henry haka ka bau blei uladep pankular. Ka jing jar kampen lip ya ka jing kermen. Ka jing tep kampen kut ya ka jing kermen. Ka jing kermen ka balong kum ka dak jong ka jing shai na kamenta ka jing im ka jongi kinong but ki jong Jisu Kris. Bun nangingi mat bat ngi ya kendu ya kini ki benta ha ka jing im ka jongi ka balong kum ka Saturday hadin jong ka Good Friday. Bun nangi ngi mat ya ka jing ha ka jing im ka jongi ka balong kum ka Saturday hadin jong ka Good Friday. Ngi mat jing ngi i kum bakini ki jing ka bangi ngi mat ngi namla shu ban laj. Ngi duai Henry om yo ka jubab. Ngi snow kum baka jing im ka jongi kan kut no. Hakum kani kapor ka kubor ka khot bat kapen ken mau nakam ta ka jongi. Bawat du jing kermen. Tu yai ap da ka jing nget. Tu shania hau blei. Ubadon ka jing kermen. Ban penkut ya kani ka jing puson ha kani ka step kalong. Ka Saturday hadin kong ka Good Friday ka hikai yangi.
bagajing car kamut bau play u e no yangi bagajing tep kamdei kabakut nakamenta kajongi kajing up kamdei kabaklemdon kanu kajing mut henry kajing up kadai bandon da kajing mut kabau play uladon lupa kaplan nakamenta kajongi wat haba barok ni i kumbalakut kilat omdon lenti nakam ta kajongi ublay udang don kacing temu kabak kampaha nakam ta kajongi wat langi mat ya kadu kacing ha kacing im kajongi ublay unker ku lambagani kacing pusan nakani ka step nakam ta kaburam kajong u amen tungin ya duai ablay ni aingu yami namar kacing ba kajong me ya kaba me mela ai yau kun nakam ta ban sha halor jong gading pana ban pen im nakam ta kajong ni aingu kutrai namar kacing ba kajong me kaba me kutrai mela ai ti nakam ta ban pen ksan nakam ta kajong kinong pop hoi ha kacing im ba ha kacing yat lenti kajong ni mat ya shibun kijing kijing pang kijing shitom kijing du jing kermen bat ni i yu ka ba don shu kalat kalenti ban let da kanu kalat henrei ni shania ban ni da kermen ba me ku trai mi long kalat bat mi don ka jing kermen ru bat ni don ka jing kermen ya ka ba me ku trai men play ya kilat kilenti ban ai yang ya ka jing kermen ban long ka jing shai ha ka jing im bat ha ka jing yat lenti ka jongi Sngau bat syak skori kecing duai kecing khot kerpat leng baju ngani ke step. Insyaallah apa ngita IT hakikti kejome. Hakar teng kejong Yesus Kristus duai. Amen.